ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kinoyalam bagi dikhot janganyo trip Achik National Movement Raniko Circle dalam kemaru Presiden ba Brustar Thongni baru Presiden janganyo trip Achik National Movement Southwest Khasi Hills District Unit ba Bi Walang ka South Trek Naitung alajar Phosau kelahir jurib ya jing sator jong ki Jingkieng nakadaw ka jingya jong ki trok ki bekit doyong bagi trok ki bekit yauko nado khat pramail terter shedu ka snang photkro haga ni ka jing jurib ka senglala babu ni ki Jingkieng bedan Kumba Pratli AA kelas dang banjot Shosho ka signboard layo I bagatna PWD road klabo ya ka jing thop labatha batang ya ki trok ban kit hapo khandai ton kilaban ya nikini ki Jingkieng dek bas ngausi kalong bagi trok kimbut satya ya ka kendon labatha dekatna PWD road kaseng ka kentu ya ka sarkar ba ki bor pulit bakin tuklar lem halo ka ni ka jingya saho jang ki trok bikit palat pot ba kaseng kala maham balara ki bor sarkar kimshim kya kaseng kaman se ben shim de ki we pat ki senjam Nagaliang jongi kaseng FCNM Raniko Circle. Apo ka jingalam jong presiden jongi di ngilalek ban jurib iya ka surok nadu kat pra terter syadu molongba yaki Jingkieng mulakrak katkom ka jing komplain jongi pajba di ha ka jing jurib jongi ngilalap bakalong sisa alor ka jing yat kini kali ki bahe ki wala kit overload bakit kini ki doyong Kiba yajlan man ka sngi man kamit di menta ka sngi la lek jurip da ka kmat jongi kom kino yalam jong ka SRM Raniko Circle ti lap da ka kmat jongi di menta ngi kerpat ya ka PWD bagi de ban marmot mardor ya kini ki Jingkieng nantangi kerpat ya ka police department bagi di bersim kia ban Benia ya kini ki kali ki ba kit biang kit overload nang tangi kerpan ya ki malik doyong bagi di sengit suwa mardor nomor ba kad abjing ma ya ki pajba jong kadong khan ya ki nolek nang wan kamtam ya ki berjenjar bestem ya ki kamtam ya kini ki ba hakun ki ba armet bat kiwi di tang ini di bangi bu ke kerpat mentah lada ka sarkar kom kini ki depan ban bel kerpat kim sim kia bakin pha sigi bor bahalor ni ngimban si kom kino galam ni hap sim de kawipan ka senjam ka bateng